hakasi sajan ki lalit ban shim random test ya ki breu hapo yo amnara bad menin hakapor khandai steng ai ngalayo ya ka khobor ba laingut na kita laitli na kita ki test jong ki laingut ki breu ki long positif andang atip ba ki jaka ki ba kita ki ba yo positif ki dei ki jaka ki ba upai ba uyalek uyawan te ngasngeu ba ka kamram ka jonga ku munong mi khmat hoi kadai ka kamram jong ka sarkar ban pentip handrai ngasim ya ka kabo ban pentip syaki paiba nalade ka district administration kale na kabenta jongka ba ngala pentip ya ki paiba ba ladon lightly laingut ki breu ke bayo ya unne COVID-19 te yakini ki jing yo jong ki breu kini paro laingut ka district administration kala shim yaki kelap kanria yaki syapo corona care center kabadon hapo juai but ya gitu ki ying jong kiru ka district administration kala rengkat bagi borsnong kila le yak ban kam ban nom ban yo ban le ya ka kontak tracing menehi ki tna nakal yang jo kitna jong ka health kila le bat kin le yak ban kam kila bon ki breu ki ba kila yo ya kini ki primary contact bat katukat ne ki secondary contact bat kin le ya kabadon kam kabakong san kalong ba kibreu kim dei banteng markine baru light liki case kilong asymptomatic kaba kibreu ki dei ban late akiba late don kam kabaya kendo bat kitu ki positive cases ba ki dei ban nom ya mix dei ban quarantine la de halal ki chong jaka balala jia ba kidon kanu ka symptomatic kabay de bat covid kini ban pentip marmar sya kibor sarkar te hakalyang pat ki high risk kontak ka sarkar ka tanat ka koy ka ka district administration kan shim ya ki sampel kan le kanu ka badai ban le katkum ka protokol ta kaba ngakwa ban batai hangne kalong ba ya ki perlok bero amdei tang sepo amlarem basakiwe pakijaka ngilade ban perkhat ba yo dei mangamo yo dei mapimo yo dei nomo ubadan ke ubala bandon une covid-19 ngidai nam takadaw ngidai ban budrenti ya kijing ong jongka tenat ka koy ka khia namar ngamla ban len ba habaro hakini ki binai ki baladep kaladon ka jingas nok tilang jong pai ba baro handai ngau i mentah kini ki sitayeu artayeu ngalai i ba king jabriru labun baha ubalaya rong yami lane hakinu kinu ki jaka pai ba labun ubreu khain show te uneu kun ja khiang long bangim tip nano uwan bat kumno uwan tengi de ban long ki ba husiar te ka ka protokol ka ba ka standard ka koi ka khia ka batha ka long ni de ban budrenti bat ngim de ban teng ban sme kham tam ya ki breu ki ba don saka than amlarem gajungi komang ong menne ka long ngim de ban teng ngim de ban sme la don kano la ngi de ki high risk kontak ni don kontak bat kini ki breu don uno covid positive hoi phila ban ong kum ki breu mano kita handrai ki badon ni hakatu ko jaka ki latip hi kam don ni kam de ka kamram ko jonga bangan pentip ki latip hi mano ki kita ki dukan hai ki don ki latip te den ka daw isolate yalade but ladadon keno ko jingskeu thut hakame ka phat pentip marmar sha katnat ka koi ka khia bakan le yak berkan the containment zone at Amlarem has already been notified by DC West Jaintia Hills,
And the containment zone in East Jaintia Hills has already been notified by the Deputy Commissioner of East Jaintia Hills. Ki case ki bathamai ki belong positive hadu mentakasni shibaje mensngi kalong arfusan. Nakini ki arfusan khat khandai ki dei napo East Khasi Hills. But nakini khat khandai naki armed forces ki dei ar naki BSF nreu but kiwe de pat kilong khatway. East Jaintia Hills idon ar West Jaintia Hills sao ki total active case ki bang idon menta baro kelum lang kilong south pa lai pulai hapo East Khasi Hills ngidon lai spa nreu nakini ki lai spa nreu ki BSF kilong ar spa nreu khandai kiwe prapulai but naki armed forces khat sao Ribhoi Sao Puar West Jaintia Hills San East Jaintia Hills Lai West Garo Hills Khatar Southwest Garo Hills Iway South Garo Hills R East Garo Hills Iway North Garo Hills Iway kibala recover hadu menta kilong nyo pufra but kibala khlat no kilong sao but laingot pada kibadan hangne kibadi na kiwe kine na khatwe ngut kidei na po negrams ar kidi ki staff nurse ki batre hapo negrams hapo ortho ward iwe pada ide I bayarap sambam kemudian diet supply iba supply diet hapo ortho ward hapo negrams ngilapet dia ketika lumpangan ro ngila ong mangin le random test but sakawai kalumpangan ru ngiladap kan declare ka to ka block 2 kum ka containment area kala akan mi ka notification ba ya ketika block 2 berang po lumpangan ngiyo south liki case ka to ngila declare kum ka containment area then ngila contain ka to nginya pechwa mo namar kadai ka jingkhan ka immunity hapeng ka jongi ne kadai nagai ka daw ngami I ba kata ka spet kan long kumbalong spo go hati mo ka balong kelong kajur bah shani kamjur penile kini ki random testing lara kini saungut mentah ki don laingut ngiyo ki long positive ki wan chakmat on fat test nomor bukim nile dari bikilele ki nuwan ki so bukim nile to ki sijar khat ngiyo ya kini ki lo ki long positive den ri ki kim nile kim don symptom kim don ki trai kam ki di jing di kim don jing stam era tinga ban biang sai sin hang ni mo ngila ong kan husin nada bomdan kam nai mi shabar ngiyai ban biang baya ki protocols ki bangila adap ain po health department lightly ki bangyong ki mask hand hygiene but ka physical distancing shanu ba filet hangno ba fidan kini fidiban bot perking ki dawai ki badai naka diang ka ayurvedic but homeopathy menta ki la download po ki PHC CHC but ki hospital but kinu ki bakwa panyo igin ki dawai ki bapen klan ya ka immune system ka jongi kila ban let chapo kini ki hospital banyo igin ki dawai